Kajing pule na kitab jongo Isaya kala nang basan phau kad khot sau hadu nyau utrai blei ula ai hanga yau thliet no hikai knang bangandop nang banshan na kaktien yau bathai man la ka step ukrsiu upen kendet ikiskor jonga bansngap kum kito kibasha hikai utrai blei ula pli ikiskor jonga ngam sempan ngam sempai dadien ngala persya daki ingdong ya kibasyo yenga badaki ngam ya kito kibapot yau nyu temo jonga ngam sem tap ya laka khman na ka jing le rang bad na ka jing bentiu na bau trai bleu yarap yenga ngam sem sayong kumta ngalapan ya laka khmat kum umau shamok bad ngatep bangam sem le rang kaktien jong utrai pesam bar puar ko blei jonga balei mela ino yanga baro ki bayu iyenga kier ki banyanga ki penran lakir miang sintur bat ki karnga la ki kli ula shani alut hau trai i un pen emu i un pelaj u namaru i u ko blei jonga balei mela ino yanga namar ki ksau kilakir saudong yanga kakan hon kiriu dakat ke khang kedong yanga kisam kitriu haki kiti jonga par haki kechat jonga ngala banyeu ya kisiing jonga baro ko blei jonga balei mela ino yanga dia bantai kejai phong jonga paramaki dia khalai no sip dia kejai kup jonga Henry ma me kutrai buat sa sya jengai ko jing klan jonga pen kloi penwan nirap yanga ko blei jonga balei mela ino yanga ngan pen benai ka kerteng jume haki henmen para jonga ngan yero yeme pedeng kador barba pigi bating burom yau trai to yero yau baro ki khon ki ksiu jakom to pendan burom yau to burom yau pi baro ki khon ki ksiu u Israel ko blei jonga balei mela ino yanga kajing pule nakshithi shaki Philippi kalenong ka baar kad khot banriu hadu bakhat wei laudon ka jinglong blei shem da angnut than ban pen i boi rangkat bat ublei pen ban ula pen sudaya la de da ka bashem ya ka jinglong mrau balakha ha ka dur briu ula pau kum ubriu bat kumta ula pen red ya la de da ka bakongu hado ka jingyap halor ka ding pnakeng na ka ni ka daw ublei ula kan tiu ya Bonula ai hau ka kerteng ka bahalor ka kerteng baro kumta ha ka kerteng ujisu ka kho siu baro kan dem khrum ka jong ki bah beneng ka jong ki bah ka khendau bat ka jong ki bah po ka khendau bat manu thliej un phla na ka banta ka burom ublei ukpa bau Jisu Kris ulong kanran ka ktien jong utrai